khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Mawkyrwat Market Committee Sankur Rikanti, Khaiñ Nonglang bad Mawkyrwat Haat kaba dei peit ïa ka ïew Mawkyrwat, ha ryngkat ki kynhun seng bhalang ba la lam khmat da ka seng HITO, ki seng longkmie, VDP, seng samla shnong Mawkyrwat, ha ryngkat ka ophis jong u DSBM Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. Mynta ka sngi ka 1 tarik u Risaw 2025, ki la pynlong ïa ka jingpynkhuid ïa ka ïew Mawkyrwat bad baroh ki kyndong kynshrot jong ka ïew, khnang ban wanrah biang ïa ka khuid ka suba bad ka jingshngaiñ jong ka ïew. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ban pynlong ïa ka jingïalang lyngkot ha parking lot jong ka ïew, bad la ïoh ban pynshai paidbah ha kaba ïadei bad ka jingleh khuid bad ka jingpynkynriah noh ïa ki nongdie madan sha basa die doh kaba mynshuwa la shong be-aiñ da ki nongdie kiad, kum shi bynta ban wanrah ïa ka khuid ka suba bad ka jingshngaiñ ha katei ka jaka. Bad ka jingpynkynriah ïa ki nongdie madan na surok ka long kum shi bynta ban pyllait ïa ka jingkhapngiah bad ka jingpynwit ïa ka ïaid ka ïeng ki paidbah bad ki kali. Ka jingpynkhuid ïa ka ïew Mawkyrwat ka la long kaba jop, bad ka jaka ban shong ki nongdie madan mynta ka dang don ha ka jingpynkhreh. Kumta ki nongïalam jong ka Sankur bad baroh kiba don kti ha kane ka kam, ki kyrmen skhem ba ki nongdie madan ruh kin ai ka jingïatreilang khnang ban wanrah ïa ka khuid ka suba bad ka jingkylla dur jong ka ïew Mawkyrwat. Kiba ai jingkren ha kane ka sngi ki long ka Kong M Kharlyngdoh, President Seng Longkmie, Bah WCD Ton, Secretary VDP, Bah Kitbor Singh Lyngdoh na ka Seng Samla Mawkyrwat, Bah YG Lyngdoh na ka ophis Sankur, Bah Bitnam Nongsiej, HITO, Bah S Marshangbai, DPM, DSBM South West Khasi Hills District, na ka ophis jong u SP South West Khasi Hills District bad kiwei kiwei. Ngi ha kine ki sngi ba mynta, ka jingshngaiñ ha kane ka ïew Mawkyrwat ka jong ngi kam don shuh. Ka ïew kaba bor bor sha kata, 10, shiteng, 11 baje, 12 baje, 1 baje mynstep, dang ïohsngew sha surok ba ïadei ba ïakren briew, ki briew ba dang wan na ïew na ha. Hynrei ha kine ki sngi ba mynta, kum uwei na pdeng ki nongshong ïew, ngan kynnoh ïa kata ruh jingkor. Ba ngi i ba ka ïew ka jong ngi tang hapoh phra shiteng la kut, ym don briew. Ym don briew shuh ba dang wan sha ka ïew ka jong ngi. Kata ka dei kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih haduh katta katta, kaba pynlong ïa nga bad ïa ngi ban ïa pyrkhat ban ïa puson ha kine ki sngi ba mynta. Balei kine ki jia? Kaei kata? Kata ka dei ka jingkylli kaba ngi hap ban kylli ha lade shimet shimet kum ki nongshong shnong jong kane ka dong ka thaiñ. Kiba kane ka ïew ka dei ka pliang ja ka jong ngi. Kane ka ïew ka dei kaba pynim ïa ki khun ka jong ngi, kaba pynnang pynstad ïa ki khun ka jong ngi, kaba bsa kaba btiap ïa ki ïing ka sem ka jong ngi, kaba pyndap kaba pynbiang ïa ki jingdonkam baroh ki ïing ka sem ka jong ngi. Balei haduh kane ka ïew ka jong ngi kan jia? Balei ngi im tang para ma ngi? Tang para ïa shi ïing shi sem ngi ïathuh ïa phi ne. Ym don kiba nabar. Hynrei tang shi ïing shi sem ngi im. Hynrei wat katta ruh kam don shuh ka jingsngew ka shong shuh ka shngaiñ ha kane ka ïew ka jong ngi. Kaei kaba kongsan kaba nga kwah ban ong ha kane ka por. To ngin ïa kylla thiah, ngin ïa kylla dem. To ngin ïa pyrkhat, ngin ïa puson sa kumno pat ngin pynbha, ngin pynwandur ban wanrah pat sa shisien ïa ka jingshong suk shong shngaiñ ha kane ka ïew ka jong ngi. Hato phi hun ba ka ïew ka jong ngi kan long kum ha kane ka rukom ka long mynta? Ka jingshah tuh shah thiem, ka jingshah pynïap, ka jingshah lute ki nongwan ïew rahat ha kine ki sngi ba mynta ka long ba shyrkhei ba kata ha kane ka ïew ka jong ngi. Kaei ka daw? Ngi hap ban wad. Balei ka long haduh katne katne? Hato dang lah ki briew sniew kiba don tang 10, 15 ngut kat ïa ngi, kat ngi ïa don? Kata ka dei ka jingkylli. Ka ïew ka jong ngi da la ngi ïaid shane ka shane shalyndet kaba ngi i baroh shi katta. Naduh ki por ba mynshuwa la shu ïeh syrah ki ïing jah kiba ki jingsniew kiba har rukom ki jia bad ki long shane. Ka jingïatuh, ka jingïathiem, ka jingïabuaid, ka jingïatanglang, ka jingïapynïap. Ka mih na kane kane ka jaka kaba shane shadien. Ki khun samla kiba la jot haduh katno ki don ha ki ïing ki sem ka jong ngi na kane ka jaka ïew kaba shane. Kaei ka jingkwah, ka jingangnud ka jong ngi, ka jingthrang. Haba ngi ïakynduh ryngkat ka office jong u manager Sankur, ïakren ha kaba kumno ba ngin pynbha pat ïa kane ka jaka ba la ïasyrah da kiba bun balang, kaba la wanrah ka jingjynjar ym tang ïa ka office jong u manager Sankur, ïa ngi ka shnong, ïa ki seng longkmie kiba duh thiah duh dem, kiba hap ban ïeh ïa ka ïing ka sem ban shakri shane sha kyndong ha kaba ïadei bad ka suk ka shngaiñ ka jong ngi. Ki VDP ki duh thiah duh dem. Balei? Namar dei na kane ka daw kaba mih na kane ka kyndong surok, na kine ki sem ba la shu ïasyrah ha kane ka jingshah tuh ruh ka mih nangne. Kata ka dei kaei kaba phin tip, ko ki paralok ba ïeit jong nga, ba ei kaba jia kane ka ïew ka jong ngi. Nga isynei haba nga ïaid nga peit ïa kane ka jaka basa Dedoh, ka mynsiem ka ktah, nga isynei ïa ki para nong Dedoh kiba mynsngi mynshai, ki nongwei nongar kim nud ban wan shane sha jaka. Ki khynnah khyllung kim nud ban phah shane, ban phah ïa ki doh. Khamtam ïa ki khun kynthei lei ka long ba shyrkhei ban phah ban wan shane. Hato phi hun ba ïa ka jaka ka basa kaba phi ïoh ban synshar da kiwei pat kiba leh ïa ki kam bymman ha ka jaka ka jong phi? Kaei kaba nga kwah ban ong ha kane ka por, to ngin ïatreilang ban rat nyngkong ïa kane ka jingsniew kaba ha kawei ka sngi ïoh ka poi ka por ba phin ym lah ban die jingdie shuh sha tu jaka. Namar ka la synshar da kiei kiei ki kam kiba sniew sha tu ka basa ka jong phi. To ngin ïatreilang, ngin ai ka kti kamon, ka kti kadiang, ha kaba nangto tip ba phi pynim, phi bsa, phi btiah, phi pyndap, phi pynnang pynstad ïa la ki jong ki khun ki kti ki jong phi. Nangta ka bynta ka daw kaba khraw. Bad nga lah ruh ban ong ba ka dei ka sien kaba nyngkong ïa kaba ngin ïoh kum kane ka por ba ngin ïashim bynta ban ïatreilang ïa kane ka cleaning drive ha kane ka sngi. Hooid, ka jingpynkhuid kam dei tang shisien shisnem, hynrei ka jingpynkhuid ka dei man la ka sngi, janmiet, mynstep bad janmiet. Ka long thik kumba ngi don ha la ïing la sem ruh kumjuh. Te haba ngi shong ha ki ïew ki hat ki jong ngi ruh, ngi dei ban shim khia ban pynkhuid ïa ki dukan ki jong ngi, ym tang ki dukan, hynrei ki rud ki kiar ruh kumjuh. Te kawei ruh ngan ong hangne ba ka ïew ka jong ngi haba ngi peit bad haba ngi kynduh sharum shaneng ïa ki nongwei nongar ki ong, ngi ngim nud rung ha ïew Mawkyrwat namar ka long kaba jaboh. Bad kumjuh ruh ngim nud hi ruh ban rung namar ba tang la dum, ym nud shuh ban leit thied doh ruh, ym nud shuh ban leit thied jhur. Ha kaba ngi, kumba ngi ïohsngew ha kine ki por ki sngi kiba mynta, ki jingsniew kiba jyllei kiba ap ïa ki briew. Te na kata ka daw ka long kiei kiei kaba sngewsih ban ong ba ha la shnong la jong, ha ïew la jong ngim don shuh ïa kata ka jingsngewshngaiñ, ka jingsngewsyier ban phah ïa ki khun ki kti ruh ban leit thied jingthied na ïew. Ba kata ka long ka jingtieng, khamtam ha kine ki por ki sngi ba mynta. Ka ïew ka jong ngi kumba la bna nam ka ïew kaba ju khang miet bha, ba ym ju don ei ei ruh em jait jingsniew. Hynrei ha kine ki sngi ki por kiba mynta, haba mih na ïing ruh la artatien. Namar ngi la pyrkhat lypa ïa kiei kiei kita ki jingsniew kiba ap ïa ngi. Te nga kyrpad ïa ki nongshong ïew baroh ba ngin don ka jingkitkhlieh, ym tang ïa kata ka jingpynkhuid ïa ka ïew, hynrei ngin don jingkitkhlieh na ka bynta ki para marjan kiba shong dukan bad ngi, khnang ba kan long kaba shngaiñ. Namar teng ha kine ki sngi kiba mynta, 8 baje, 8 shiteng ngim nud shuh. Namar kine ki dukan kiba shong hangne ha kyndong kyndong ki shah byrngem, ki shah dawa. Te kum kita kiei kiei ngim sngewtynnat ban ïohsngew ba ka ïew ka jong ngi kan long kumta. Bad nga da kyrpad ruh khamtam ïa ki nongpynïaid ki Sankur ba lada long kaba lah, khamtam ïa kine kiba shong ha surok, kaba kam dei ka ïew, kam dei ki dukan, hynrei ki shong pathar ha ki rud surok, bad ka long kaei kaei ka jingma kaba khraw kaba ap ïa ka jingim ka jong ki. Tang ha kine ki bnai kiba la dep, iwei i khynnah rit i mut ban cross sha shiliang. Namar ba ka jingkhapngiah jong ki dukan, ynda la wan ki kali bapli ki la ïoh ban lymbup ïa i. Hynrei ka long pat kaba bha bok i shu mynsaw malu mala. Te kawei ruh ka long ba ka jingkhapngiah ïa kine ki lynti ïaid. Hooid, na ka liang jong ngi kum ki seng nongkmie ka shnong, la bun bun sien ngi la leit ong ïa ki ba phim dei ban shong hangne ha surok, namar kam dei ka ïew, kam dei, kim dei ki dukan, te ka wanrah kaei kaei ka bym sngewtynnat. Hynrei na ka liang ka jong ki kaba sngewsih ki ong, oh, phi ïa bishni. Phi bishni ïa ka jingkamai ka jong ngi. Ngim shym la bishni ïa phi. Hynrei ka long ban wanrah ïa ka jingshngaiñ na ka bynta ka jong ngi, na ka bynta ka jong phi, na ka bynta ki khun ki ksiew ki jong ngi baroh, kiba ïa ïaid, kiba ïa rung hapoh ka ïew ka hat ka jong ngi. Te nga tharai ka jingïatreilang bad phi kum ka San Kur kaba long ka nongpynïaid ïa kane ka ïew Mawkyrwat, bad ki nongshong dukan kiba shong dukan hangne ha ïew Mawkyrwat, ki paidbah baroh nga lah ban ong, kawei na ka jingpynkhuid ba ngi donkam ka dei ka jingpynkhuid hooid ïa kine ki jaboh ki jaban kiba la long ba ktah ïa shibun ki bynta, na ka koit ka khiah haduh ïa ka burom jong ka shnong Mawkyrwat, jong ka ïew Mawkyrwat. Bad kaba ar ka dei ka jingpynkhuid ïa ki kam sniew, ki kam sniew ba ktah ïa ka jingsuk jingsaiñ jong ka shnong Mawkyrwat, jong ka nongthan hi baroh kawei, baroh kawei. Kaba ki sdang baroh, bunsien sdang nangne napoh ïew Mawkyrwat, nangne napoh shnong Mawkyrwat jong ngi. Te hooid ngi i ba ha kine ki sngi ba mynta, ka rukom im ka jong ngi ki briew, nga lah ban ong, nong shu pynkynmaw, ngi la im kum ki phareng. Ngi la im kum ki phareng, ngi la sngew standard, ngi la sngew shai haduh katta katta. Hynrei ka jinglong ka jong ngi pat de khamtam kum ki nong Meghalaya, nga lah ban ong kum ki nong India, kum ki nong Mawkyrwat ruh nga lah ban ong, ka don thaiñ ka jong ngi. Ngi dang sahdien 100 snem. Ngi dang sahdien 100 snem. Naduh ka por ba wan ki phareng, ngi dang sahdien 100 snem ïa kata ka jingleh khuid leh suba ka jong ngi. Ngi dang bret katba mon, ngi dang leh katba mon, ngi dang pynjaboh katba mon. Ka San Kur ka leh la ka jong ka bynta ban buh ïa ki nongpynkhuid ïa ka ïew Mawkyrwat, ka shnong ruh na ka por sha ka por ka ju pynlong jingpynkhuid shnong. Ngi ju ïawer ïa ki paidbah ba ïatrei lang ïa ka khuid ka suba. Hynrei lada ki paidbah baroh kawei kim ïatrei lang bad ki dang don kata ka jingmut ba ong mat dep, leh katba mon, pynjaboh katba mon, namar kam ktah ïa ngi, ka mut ba ngin ym ïoh ïa ka jingkhuid. Kumta ban wanrah ïa ka jingkhuid ïa kane ka ïew Mawkyrwat, khamtam eh ïa katei ka jaka kaba don hangtei ha kyndong, kaba ngi ïa don jingthmu ban ïa pynkhuid, ban ïa pynkynriah ïa ki nongshong madan na lut surok bad ki nongshong hangto, nga kyrpad tang kane kawei ba ynda ka San Kur bad ka jingtreilang jong ngi ka shnong Mawkyrwat, ki seng bhalang baroh lehse, nga dep pynkhuid ïa katei ka jaka hangtei. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa phi na ka liang ka seng samla shnong Mawkyrwat, na ka liang jong ngi baroh, ba sngewbha ban ïa kohnguh, ba haba ngi rah ïa ki jaka shong jong phi na lut surok, nangtei na lut surok shatei, ka jaka ban sa pynkhreh na ka liang jong ka San Kur bad na ka liang jong ka jingtreilang ka jong ngi. Sngewbha ban ïa kohnguh, sngewbha ban ïa kohnguh. Kam dei ka jingbishni lehse, kam dei kano kano. Hynrei ka dei ba ngin wanrah ïa ka jingryntih, ïa ka jingitynnad. Ba kato ka jaka kaba la ïasyrah baroh shi katta kan long ka jaka kaba khuid, kan long ka jaka kaba suba, kaba dap da ki nongshong dukan, kan wanrah ïa ka shong shngaiñ jong ka ïew ka hat, kan wanrah ruh ïa ka jingitynnad, ïa ka jingkhuid jong ka ïew ka hat. Lyngba haba kum kane ka por ïoh ïa kane ka lad ka kabu ba ngin ïa don lang ha kajuh ka rynsan ban ïatei ban ïa pynlong jingmut ban shim lang ïa ka jingkitkhlieh bad ba ngi ngeit skhem ka por kan poi ïa ngi ba ngin lah ban ïaleh pyrshah ïa kita kiei kiei kiba ngi ïohi ka ktah ïa ka imlang sahlang jong ngi. Khyndiat eh ha kaba ïadei bad ka jinglong jingman jong kane ka jaka kaba ngi ïakren ha jan Basadoh, ha syndah bad Basadoh. Na ka liang jong ka San Kur ha kito ki por ba ka don ka corona, baroh nga trai ngi kynmaw ba ngi la pynkhuid ïa katei ka jaka da kaba ailad ïa ki nongshong dukan, nongshong madan ba kin pyndonkam ïa katei ka jaka. Hynrei wat hadien ba ngi la pynlut bun bun hajar ngi la don, ym shym la lah ban treikam namar ba ki nongshong ïew ki ong ba ka jaka ka dei kabym lah ban khaïi pateng ban pynmih lane ban kamai kajih. Te dei hangta ha kaba katei ka sah ka Ka wan biang ha kajuh ka dur kaba ngi ïohi mynta ba ka kylla sniew dur biang. Hynrei mynta sa shisien, ngi sngewthuh ba baroh ngi angnud ïa kaba ngin ïohi pat ba katei ka jaka kan khuid kan suba, bad ba ngi kyrmen ba na ka liang jong ka seng kur ïa kane ka bynta kan hap ban shim lang ïa ka rai bad ki bor district na ka bynta ba ngin leh ei ei na ka bynta ba ngin wanrah khamtam eh ïa ka jingkhuid jingsuba. Te khyndiat eh nga lah ban ong ba ha ki phew snem kiba la dep nga kynmaw kane ka jaka kaba ngi ïa ïeng mynta, ha kaba mynta ka long kumne, mynshuwa ka la kiba la kham san ki kynmaw ba kane ka dei kawei na ki shrah kiba ju dap da ki pillar ki plastik bad shu tap tang da ki khlaiñ hajrong. Hynrei mynta ngi lah ban ïeng, ngi lah ban ïashong kumne, bad nga ngeit ba kata ka dei kawei na ki jingkylla kiba ngi don ka jingkyrmen ba lehse ha ki snem kiban wan kane kan don da kawei pat ka dur.